parlok ha ka ban kong ngi pan pau ke chi songo yo blei trai kan ran ha ka ba sai sian pat ula pan de sham yang ye phi pat kom juru yang i pat ba we bat ka ching ba ka chong blei yang i ngim la shu ban yo ha ka ba man ka por u chu ngap yang ching doi ki chong phi pat ba ha ka ba ula pan de sham sha yang kita ki priu la de kita ki man ki para la de ki long kmie long pa ki ba sham janjar ki ba sham janjar tam bat kane ki sham ki chongi ha kane kanti la de kane klimat ka bam taru kalong sha ka we de ki chingja ka ba onom don mono balong daw ha khamat kane ki chingja ya ki ki khun swat ki ba don sha ka ka chingge la de ka chingket ka ba shar khai ki shu yam ki shu pa donot bat baro ki parashnom ki parathau kimla satya ban set ya ki mat ki chong